Hadirin vaka video kala safriang hakirinsan social media. Kabak babun ki pai bak suba bakala bandeiru ka jengya khai drugs naka surok bandai chama phran. Nagalang ka Voice of the People Party North Shillong Circle po ka janam jong ba strong pillar kharjana u president uba Elias Susi u general secretary uba Nixon Doling vice president uba betlumlang nong ba bat kiwi kinong elam. Mantakasi kali punya kendu yo superintendent of police Shillong City uba Vivek Siem. Hakabdi bakani kam ba ru halor ka jing jelai ka kam khai dok sagi benta ki bha po nyo ka no Shillong constituency. Hai bakani bersekala patai khobor uba strong pillar kharjana oleh thu ba ka jing kendu ka de punya kan halor ka ni ka video ka balami hakiristan social media ma kombiru ban ajing bun ikatan pulit bakari ban pha pulit habor ka wi ka no Shillong constituency bakanya para seki kendong ki slot la kam no arsincisni komisi mata mate la kam ya ka jing jelai ka kam khai dok sagani ka than ulo angrup na kalyang jong SB ulo kula masim khia ya kan de jinga jong bot na kalyang jong kaseng mata kasingi adien ba ngilai ya ka video ka bala viral haki social media aga baidai bat ka jinga ki drugs haki surak yang jongi ka Voice of the People Party North Shillong Circle mata kasingi janmian ngila yo panwani kendo ya SP jong ka Shillong City ba Vivek Siem bat ngelayo ban ya keren ban ya beliau jumut bat ka hak bedai bat kini ka jingjelai jong ni drugs bat ro hak bedai bat kini ki jingdi drugs jong kina samla kini ka por hak ni juk pemerintah tina kaliang jongi hau bang ngelayo kendo yu ngila kerpat naka seng jongi ba lada kalong kepala naka kaliang joka police department bahkan ya patrolling kabalong no arsian haka shisngi sa kita kidong kithain jong kanot sulong borok away kenang balak ban te lakam ya kanika jinghi bean kapala long pelin ya kabalong kapala isir khai ladang ipet mata nomor ba imat kini di drugs kim tieng syo kinong di drugs kim tieng syo pandi pelin lakum padi mit lane di sya te nak takadaw na kaliang jongi ngila request ya SP bala ta kalong ka bala ba inpa no ya ka patrolling khamtam che kini ki kenja ki badan kini ki institution paper marha Shillong no ni ki institution ki paper nadu ki college nadu ki school ki paper ki dan hang tei te kani ka jing jelai amdei tang ha kini ki jakai long yo rai ngilai I menta ka jing jelai jong kini ki nong khi drugs ladan shadu ki jaka jong kini ki jaka puli te kalong ka ba ima bat ka ba isir khai ban pen te nak takadaw nakaliang junging la request ya I bala kanuno inpa ya ka patrolling ha ka por balong class bat janmiet andala y class ro kumjo syakite ki jaka ki badan ki institution te nakaliang jong iro la kular ba inpa ya ka patrolling bat ngangit skam ba kani ka jipa ji ya ka patrolling kan la sisa ban ya ka jingada bat ha ka ju ka por ro la ban rat khong ski bat la ro ban kem ya kita kinong khai drugs lada lese ya tongku ha kanu re kanu ko por mo bagi ya dan jan kloi ban le ya ka badun kam penginge skam ba da ka jinge trelang ka police department bat ka jinge trelang jongi kum kinong songsnong ka jinge trelang jong kisnong kisang samla ba per ngila hi ban ran ni hab ban simkia ya kani ka benta om tak na ka police department rei ni hab ban simkia na ka snong na kisamla na ka gieng ka sam hi baro lang di dalam kamban yelek lang ya kan ikat ma bajar-jar wah mentah baru pi yakran nakliang SP wong kuno nakaliang jungi ha KPD begitu ke video ngila yakran nakaliang jungi ro haka menen kesingi ong marsen yo itu ke video ilap ha iki brio sa ketika jaka ndrai haka por baki poiste kim ya dan shu ki brio ki bale ya ketu ka kam te am simlayo ban le ka kanu ka badai ban le nakaliang juki te nak takadaw nakaliang jongi ro ngilaong ba tupha no ya ka patrolling ka balong regular haki tu ki benta kenang ban yo ban te lakam ya kum kini ki jakam nang ni sakman te nakaliang jongi ro ila kular ban ha ki patrolling haki tu ki benta ki ba kamlong yo kam no